Ngi ai tyngka tyngka jingïa. Ban tyngka jingkyrkhu bad ka halor jingim. Nga kyrpad ïa u Shah Phi ban wan shakhmat ban ïa ka jingai sngewbha. Nga ïa ka sem kyrpad ïa ka bei u Shah Phi. Nga ïa u Most Reverend Ferdinand Dkhar, i nongshah rai ba phi duh ka jylla niam jong ngi, ba phi la pynkyntang lyngdoh sha U Blei ïa nga mynta ka sngi. U Blei u don sha U Blei Trai Kynrad u Khrist, kum jai jingkyrkhu jingkyrdoh halor jong phi, ba phi nang lah ban ïalam shuh shuh ïa ka diocese jong ngi katkum ka sengdur jong ngi. Nga khot ïa u Father, ïa u Reverend Father Augustine Lamin, ba un wan shakhmat ban pdiang ïa ka dak ka jong ngi kum ka ïing ka sem. Nga ai khublei ïa phi, Reverend Father, Reverend Father Augustine Lamin, Chancellor jong ka Jylla Niam Jowai. Bad ha kajuh ka por, Parochial Administrator, khublei ïa phi Reverend Father Martin Shylla, VG ka Jylla Niam Jowai. Phi la ïarap ïa nga baroh ki liang bad jingdon ryngkat lang jong phi mynta ka sngi. Khublei shibun Father, Blei Trai Kynrad u Khrist, kum jai jingkyrkhu jingkyrdoh jong phi, jong u halor jong phi, ba phi nang lah shuh shuh ban ïalam ïa ka parish jong phi. Nga ai kyrpad ïa u Lanu, ban wan shakhmat ban pdiang ïa ka jingai sngewbha na ka ïing ka sem. Nga ai khublei ïa phi Reverend Father Crescent Roy Laloo, Mission Procurator ka Jylla Niam Jowai, iba long ruh i donghaliah mynta ka sngi. Bad ka jingïarap jong phi ïa nga ha bun ki liang. Khublei shibun Father, Blei Trai Kynrad, un theh ïa u jai jingkyrkhu jingkyrdoh halor jong phi, ba phi nang lah shuh shakhmat ban pdiang ïa ka jingai sngewbha na ka ïing ka sem jong ngi. Jingkhublei ka leit ruh sha i Reverend Father Loren Pasquet, Assistant Parish Priest ka Cathedral Parish Jowai, ba long ruh MC mynta ka sngi. Khublei shibun Father, Trai Kynrad u Khrist, kum jai jingkyrkhu jingkyrdoh halor jong phi, ba phi nang lah ban nang trei shitom, nang pynïaw shuh shuh ïa ka hima jong U Blei. Nga kyrpad ïa i Reverend Father Polycarpus Shylla ban wan shakhmat ban pdiang ïa ka jingai sngewbha na ka ïing jong ngi. Nga pynpaw ïa ka jingkhublei sngewbha ïa phi Reverend Father Polycarpus Shylla, Parish Priest ka Parish Ummulong, namar ka jingkyrkhu lynti jong phi ïa nga ha ka por ba nga pyndep ïa ka diaconate ministry jong nga. Khublei shibun Father, Blei Trai Kynrad u Khrist, kum jai jingkyrkhu jingkyrdoh halor jong phi, ba phi nang khublei. Nga khot ïa i Reverend Father Matthews Biang, Reverend Father Matthews Biang, Assistant Parish Priest ka Ummulong Parish, bad ïa i Brother Ronaldo Lamare, kiba nga ïatreilang ha Ummulong kum u dikon. Khublei shibun Father bad Brother. Sngew ban wan shakhmat ban pdiang ïa ka jingai sngewbha na ka ïing ka sem. Khublei shibun ki jingleh bha jong phi, ki jingïarap jong phi ïa nga ha ka jingim jong nga man la ka sngi. Kyrpad ïa i Brother Ronaldo Lamare, Brother Lucas Pawang, Brother Kamat Pdang, Brother Dayalam Marchiang, Brother Shania Pawar, ban wan shakhmat ban pdiang ïa ka jingai sngewbha na ka ïing ka sem. Nga kyrpad ïa u Ribbon Full Kyndait ban wan shakhmat ban pdiang ïa ka jingai sngewbha. Sangkun Bina Kyndait ban pdiang ïa ka jingai sngewbha na u para jong ngi. Nga kyrpad ïa i mei ban pdiang ïa ka jingai sngewbha.